U nongïalam ba rangbah jong ka seng BJP uba long ruh u Myntri Rangbah duh ka ri u Narendra Modi u la pynlong ïa ka jingïalang paidbah mynta ka sngi ha Bastar Division jong ka Chhattisgarh. La pynlong ïa ka Parivartan Chintan mynta ka sngi ha New Delhi, kaba dei ka Tri Service Conference na ka jingthmu ban sei ïa ki jingmut bad ki rukom treikam ba thymmai ban kyntiew shuh shuh ïa ki jingïasnoh kti lang ha kiba bun ki liang. Ka National Council of Educational Research and Training, NCERT, ka la pynmih ïa ka jingmaham pyrshah ïa kiba tuh ïa ki hok longtrai ha kaba ïadei bad ki kot pule jong ka. Rakhe ka Naval Transmitting Station ïa ka lyngkhuh snem kaba 55 ha Visakhapatnam hynnin ka sngi. Ha ka IPL cricket, ka Chennai Super Kings kan ïakhun pyrshah ïa ka Kolkata Knight Riders ha MA Chidambaram Stadium, Chennai mynta ka sngi.